bye. Kung ai khuBlei ping iwei bela dap subscribe ya kan ke channel jonga. Ngadap ta ke jing comment na ke benta jing pi bat kumju lem. Bangin ya yo ka jing koi ka jing thia ka shat kanang. Bat kumju bangin long ki batip riu ki batip lei. Ban yu kor batip ya ka hop bat kuburam. Ho nya thrang ya pi ba pinya subscribe lang. Bat ngaru ngakua bangan subscribe lem na ka benta ka jing pi. Kumju lem ki bapet ya kan ka channel jonga. Shim ya kan kalat kum kadak ka jing ai khuBlei jonga ya pi. Ho walangam la ban le na ka benta jing pi. Ni tangka tin ka batam tu im suk tu im sai tu koi tu khia tu shak tu nang leng ba da ka jingat khuBlei bana chro ho ngamla wode ba biang badap le sibun ki jing na ngi kendu bat sibun ki jing tenju bangiman ndai tang ka jing tang ka jing kemen ya pingi wei perlok nga bong ya yo ka jing koi ka jing khia ka shak ka nang harengkat ka akor ka buram bat ka jing nang ka jing tip khuBlei ya pi tang ka ine apil penyo ya nga ya ka hajar subscriber ka kyrpang na ka bata pi nga ai ngu nga ai dem ba pin nang koi ba pin nang khia tang ine ikan tin khuBlei sibu